Kasngi kebalai pesan keteng wow kun mensi makut amen. Kutra Jesu tu menselek pendampingi dan mensi makut jong ni. Pengen mela bencempang ya ketien ke jong ni. Mensi makut tu hikai betul pensyai ni. Gospel ke Markus kalau nong banyo. Kiparisi berkistat an kibalawan na Jerusalem kilaya lang saudong u Jesu. Kilayo I badan kisenran jong u baba ya bam jen bam de kikti bam khut kata kamut klam tan ki parisi be ki jubaro ki buat ya kadustur ki longswa kim jubam klam da thai phai la kikti aba ki wan na yoru lam da ki sum shwa kim bam ki buat buon ki bai pat ki dustur ki ba ki la yo pateng kum ka basai ki khuri tama bat ki jintia kum ta ki parisi ba ki star an ki la ki li o Jesu Malaysia kisenran sumi kimbuat ya ka jinghikai bar ai pateng lai ki longswa jungi en rai penban ki bam la ki ti bam khut Jesu la juba be ki u Isaya ulai thu lupa ko badai spang jong phi ki riu arsam u ong ublei ki ni ki priu ki burom ya ngada kar miang sentur kado no chung ki pan ka jingai na nga ki mani thala ya nga namar ki hikai ya ka an thau priu kumba ki long ki hukum ublei Baru Jesu la ong Tim kan snap ya ka hukum ublay Bat pika ungu ya ka dostur kibriyo Baru lapan buat Pidon kabut sian ban ya lat ya ka an ublay Kanang ban pende ya la ka jong ka jing hikai Naba Moses ula hukum Teburom ya la ukpa bat la ka kimi Bacar bakran persya ya la ukpa bat ka kimi uday ban syayam Ipat hikai Balada ubriyo udon ka ba uday ban yarap ya la ukpa ni ka kimi ong pan kani kalong korban kata kamut ala tarwa uble ulat na kabayarap ela ukpa ni kakmi da kumni bi penle no gaktir uble na kabenta ka dostur hiar pateng champi pat buon ki ba kum ki ni phile nang ta Jesu la khot biang yo pai ba bo la ong haki tu sngap yanga baro wa tu pasyang ban sungthu omdan na bar ka barung hapo chung ubriyo kabala ban pentingit yu penban Dai kata kabami na ubriyo kan kaba pentingit ya u lada unu udon kishkuar ban sngap tu unsha shkuar aba ula ye no ya pai ba ula lirung po yeng bagi senran jong u kila kili spang kani kaparsi piru ki balun jingmut kum ki wei pat mo Jesu ula ong haki pim sung thu omdan kabarung na ha ubriyo na bar kabala ban pentingit ya u namar kamlai ha ka do nur jong u Henry hekanir ba nangta kami no habalit road kumta u Jesu la khin khut yak jin ba baro nangta ula penbut kata kabami na ubriyo kata ken kaba pentingit ya u na sapo na kado nur chung ubriyo kimi kijing kwa kibasniyo kibayalam ya u bantu ban penyap ban klim ban khwan na lot ban le ki kam sniyo har rukom kajing syukur, kajing klamran, kajing pihun, kajing tharong, kajing hangamay, kajing nutlok bit. Baro kini kajing siniu kimi nasyapo ubriyo bat ki pentingit ya u. Nang tau Jesu la let cakatan tirus bat sidan. Ula let rung hakaway ka yeng bat sim lakwa ban tip manu ru. Henry umla ban ri kaway ka kantay ka badon ka kun ka basyong sun kalay osngaw pang Jesu. Kalawan si sendan bat kaladem krup haki kejat jenggu. Kalalong ka kentay gentle balakha ha Phoenicia ri Syria. Kalakarpat u Jesu ban be no uksud na kukuan jongka. Henry u Jesu la jubab. Syuk ngin ai bam syuai ki kuan. Kamlong ka badai ban sim na kajin bam jong ki kuan. Bat ban bread ha kikso. Ku kenrat kala jubab. Wat kikso yeng hapo kami ki bam ki lingkot lingkai pa bread ki kuan. U Jesu la pai kitien haka. Hadu kata pin ong. Tu kilet sok che yeng uksud ulami nakakun jongpi. Kumta ulali pa che yeng. Bat kala shem bakakun kathia hachintia. Uksud ulami no dasisya naka. Jesu nangta ulami nagithan tirus ulayat saudong kasidon lingba kasidon chadu kapong Galilea. Da kabayat lenti naka ilaka shipau shnong. Dan kibalawan ra sya wei ubri ubak kelut balbam nangkren. Bakila karpat ba unbu ila kikti halo jeng
Ji uji su la ila me u marway. Paji na upai ba. Ula bu ila ki sempri akti haki skor chung u. Ula biya ba ula pen day o tili chung u da ko umbia. Nang ta uji su ula kmiet sepneng. Ula uot ba ula ong ha uta ubriu. Ep hata ka ba mut talong ba la pli. Mar kumta ki skor uta ubriu ki la pli utili chung u ula lait. Ba ula sedang ban keren bay. Uji su ula hukum iki baro ban ombia tu ubriu. Henry kat ba umang adong iki kata kinang pen benar. Kat ki bala yo ngau ki la lengo jelang. Kat nu ule bhan adong sadong ki ya ong. Upin yo ngau ye ki ba kelut. Bar upin keren ye ki ba menang keren. The gospel jom try. Kajing yaro emi ku Chris. Akal nok mah nyau ngi i bagi Parisi bagi staraan ki wan wo nia ya Jisu. Cepang kajing le jong ki sandran bagi bam ni ki bam kun. Kani kam dai cepang kajing kot jing kia. Andai kadai cepang kajing kai pateng jong ka an jong ki. Ki Parisi ki dai ki beri ku babut parking bahai kajing kai jong ka an. Bagi kanya la dai kum kita ki beri ku belapan karpang na ki pat ba barok. Bat dai tamaki ki ba start, bat dai tamaki ki ba riu play ki ba buat sisai ka an jong Moses. Kata kajing long jong ki Parisi. Henry kilia ikini ki baro da kajing tunggu ban yo jingero na ki wepan. Kilia ikini ki baro da kajing tunggu ba ki wepan da ki brio ki nyaro egi. Kabamut kilia taman pau na sabar. Kado no jong ki bat kajing ai na oblek. Bau jisuru ong ya kata. Kini ki brio ki buram yang ada kirim yang centur. Ki kado no jong ki bat da kajing ai pak lebang nanga. Ha kajing kai sepang korban. Kani kajing kai kalong ba ki brio ni ka brio kila kia ka ai ka ba ki dan ki om bala tarwa ha oblei na kata kadau kajing kai juki kalong ba kilat na ka ban yarap ya la ka jong ki mi ba ha kani kajing le jong ki ujisu yu i kajing arsap jong ki da ka ba ki om kum ni ki pelat ya la di na ka kamram ka ba kam kia kata ka dai ban burom ya la ka jong ki mi ba ban yarap man kersyani ki kajing tarwa ha oblei kam pelat no e ki kun na ka kamram ban yarap man kersyan ya la ki jong ki pa berkejing terwah oblei kam pelat lu iki kun na ka kamram ban yarap ban kersyan ela ki jong ki pa lada ki terwah oblei ber kim tre ban yarap ki jong ki pa kata kalong kajing pendap rukom ka ban sabar oblei unum pediang subhan mar upet ya kajing tumbu jong ka do nur jong i we pe we ujisu ong Kadi ka eke barung hapo jong brio kam la an pentingit u. Ndai de ki eke bami na brio ba pentingit. Naman balai kini ke bami na brio kimi na ka donur juru. Ka donur ka balong ha ka Bible kam tam ngi om ka donur ka thau ka pedeng jong brio. Ya ka long brio man brio. The center of the person. Ka telong na ka baki baro ko ki jing rai, ki jing parkhan, ki jing sngo baro kimi ba ki kersoy de na ka donur jong brio. Kini ki alam segi kam ki bapau sabar. Kini kijing snow ki pami na wo brio kijing rai kijing perkat ki alam se ki kam ki papa sapa na kata kada uji su am na po ko no chung brio ki mi kijing kwa ki pasni ki alam yu ban le bantu ki alam yu ban klem ki alam yu ban penyap bar kum ta ter kanuk sa ko bangi la ban ai le si ban gini kam su thu ha om dan na preng chungi le si su khen mentang ngi mi habar ngi le ya surok ngi ya surok ngi i we brio ne ko ka brio Hatu ngila na man syukran sini o tayo brio ne tayo brio bangi suyo i menta kasin baning kong. Lesing ino mi ka kajingkran sini. Andai baling mi pada kajingkran sini ki wepan na kajingkran la nordi ki wepan. Kadai na mar balai ya kitu ki brio pada ngila si i malakapor ngila israi malakapor hal do no jing ngila perkat kajing perkat israi berkumta terten. Nah kata kadau ka klip mat ka ba mangi yo alat ka klip mat ka ba mangi yo ka kabu ngin sapen mi kikitin sniu persya gitu kibrio hakaju ber komru kalong spang kajing kilim amdon bala mentang ngin sulet ya kalet ben kilim bar kanu kanu kabrio na bar kanu kanu bar unu brio hande kadai na bar balai ngila yo i ano ngila don ban no bar ngila pen skunya la de rek ni jing parkhat jing kwa brai ka do not ngila ri kentong ki jing kwa brai ka do not ha ka do not jungi we bar kandi ha ka we ka singi kan saya la mengi sa ka jingle si sya ya ka kam takadau jisu Haba ukren sepang kini ki hukum. Haka gospel Matthews nomor san dukhat ba arpoi terter. Wong kum no pilayo sngau bala ong. Ngapat nga ong hapi. Pilayo sngau bala ong wat klim. Ngapat nga ong haba bi pipet kwa brai ka kentei pila la krim lupa ka do nuot ka bamut ka jingmu jong ka do nuot jungi kalong ka bakong san. Jakob u ong ba dei ki jing kwa brai jungi
Dei ki jing ring ki jing pen song bah jung kini ki jing kwa brai jungi ki ba pen shoy yengi. Haba pun ke jing kwa brai ke lam sya kapok hawa kapok la he lasan ke lam sya ke jing yap. Ke lam sya ke jing yap. Na kani ka dau ka bamut ngi don kam ban pikir bhai la ka jong ka do ba Jisu upai ya ka do no jungi iwei pe iwei. Matthew sampra ka ong suk ki ba ko ka do no na ba kin yo I ya utrai. Na ba kin yo I ya utrai. Nhiều ý sự sửa đổi bằng cái này cái cần thầy cái chính khăn chính này trong cái này cái cần thầy mà cái tips cam bảo Giêsu đó này cái bùa bản khu bản lại đuôi cái khuôn trong cả bản quát cái khuôn trong cả là cái bùa trong bả mặt ta cái đó cái ai bùa để Giêsu và cái part wala đó Giêsu keren để xí cái chính slow trong nghĩ để xí Islam slow đó nghĩ là nghĩ berkat cái này cái juk jungi mentang nghĩ ông ba Giêsu là keren to met ba Nandai la ringi berkat pada kat kum katu ka juk jungki ka kum katu ka spak snam ka bau Jisu dan ka jingmut jungki ni ki beri ku ba ki ba Israel ki ken ki gentle kum kita ki so benalat ki bangim dan hok hidup ban dan hayeng hasan ki bangim dan hok hidup ban ya le yawan ngimbet hidup ban ya le yawan lang Nandai Jisu ong ba pe ai bam sa ki kun ban sa ai ki wei pat ki badai ki wong no ki so yeng ka bamut Papi la ne kita kisau ki bangiri po ki ing kisam. Ka bamut ulara e kan ke ya kan ke kerdan so kari pentai na kata ka jing syak kentai syak kata ka jing lom lang hayeng hasam. Tamba kampat de kan yo pateng pade ya kata ka jing kula. Ndre ka jinget chungani ka kentai pan ka jinget chungani ka kentai pan ko ong ba ko kenrat war ki so yeng ki ba mi ki e bahap na ka mi chu ki kenrat chu ki. Bat kandi ka pun I ka jing krau ka jinget chungka ban maka ka yo ya ka ba maka ka kwa ba Jisu om hadu kata pin ong to khile che yeng uksut ulami na ka khuon jong phi khile che la yeng uksut lami na ka khuon jong phi ka jing ai e ka ba kerpang ning kong e ka jing kular ba kerpang ning kong e ki prophet ki nang thu lupa ka jutang barem kini pa ro khoi o mesaya ro ka de kerpang ning kong e sedang na ka benta jong kiju hendai ha ba kiju kim tre ki kentai ki gentle ki bantalang ha kini kicing ai kacing kentat juki ka pelila ru ban pen priang ya ka kuwar ha sei gentle baro jisu la kwa na tu sedang he kadin kacing ipa tunggu ong na kile ya la ku kuwar ba ha ski jing tha baro siki jat ban riu baro pen baptis siki pendong iki kesenran ha ka gospel markus ru no makan riu khatsan ya la ku kuwar ba ha sei jing tha baro jadi baba ya baptisma on la jem ka jing mu jong ka jing pen em ka dei nak benta ka perthai baro hendrai ki baning kong ki badi bandio e kita ki jingai e ki di ki ju larama ki kentan kani kare ki jing du jong ki hendrai ka kuworo ha kan let ru sya ki gentle ba sya ka perthai baro ka we ni la on yu is pang kan ni ha siti siki roman no ma khandai ka ka ba lai du ban riu ta te ka ba kren pang kan ni bat pe ka jingai jong kan ni ka kentai ha ba jisu ong ye kan ni ka kentien khilai ka kun jong ki ka la kwai ka klam kli ka klam khot yu jisu les le chi yeng ba kundu kwa inde kala le phai da ka jinget ka nget a ka kentien jong jisu kumta kala le phai da ka jinget sila ka yeng ka sem ba ka shem si sha ba ka kun jong ka kala kwat ka ta ka jinget jong ka ni ka kadu kun thai ka ni kadu kun thai ka ba khala ni ka jinget ni ru ni don kam ye ka ni ka ju ka jinget ban yai ne ban karpat yo tra jisu lara ngim pat yo pdem menta ngin yai karpat ngin yai up ya ka jubab ka ju jisu la ban jubab menta jisu la ban jubab la shai jisu ban ka jubab ka man hadin shitayo ndai tip scam ni don kam don kani ki jingai ba jisu ula ban le eke baro ba mangi ni pan ban ngi kapan la kani ka kalnong ka kut da jing pen ko ya uni ubrio ba kulot ba bam nang kren jing pen ko ya ubrio ba kulot ba bam nang kren akan khat ka bakhat du ka ong kumni kan no ule bha na dong se dong ki ong upun yo sngo ki baklut pat upun kren ki bang nang kren kani ru ka ha kum ko jinga thu lupa chung u saya no thu lupa nang balai pesan ko basawa adu ban riu ba ki ba mat la ki yo I ki baklut skor ki baklut ki yo sngo ki batlun ki sedang ban lai kren kata kadak jong ka jing pen im chung ublai ka jing pha chung ublai o balajit ban pen im ya la ki chung ki pa en yo ro yo Jesus Christ jinom la junam Amen. Kukpa wahaben to ai ba kaching et ka ba mela ai ngi ha ku na mi Jesus Christ un men chungi ba ka ding to kaching et ka ba la pen ham ha ki do no chungi
da man si maku kin ker siu biang hangi ka jingker men balak kerku na ka benta ka jingwan ka hima jami to ai be ka jing ai jami kan pen kalai ngi sya ki nong bat sambai bagi bang ju thai jang ka gospel to ai be ki sambai kin pen kalai ka long mriu man mriu na syapo badi ki jing tha baro ha ka jing kmit lenti bati kana ya ka beneng batmai ka pertai batmai haba andala job ya ka bor jong jing sniu ka burom jami kan ting shan chabam jikut to ai ba ka jing ai jong ka jing pili kan ker siu biang ni hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing terang na ka benta kispa beneng to ai ba ka ni ka jing ai ka pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jongi sya satlak ka pertai syami ublei jongi ubala ker khu junam kan long ka burom ba ka jing yaro si junam amen kudu nur ku tam ba jisu to isin ai ngi kumaran rap jing kristan to do ai na punta jongi ha ka teng ukpa ba kun mamsi ba kun amen